U Myntri ka Sorkar Pdeng uba khmih ka tnat Development of North East Region, DoNER, u Jitendra Singh, ha ka 16 tarik Nailar la lait thaw na ka jingïap na ka jingkloi ban lap ba ka helicopter kaba u la pyndonkam ban wan ïuh kjat ha madan KSA Mairang kam shym la treikam shuh, kata tang ha ki minit hashwa ba un mih na katei ka jaka ban leit phai sha Guwahati. Une u Myntri uba dang eh ka rngiew u don ha katei ka jaka na ka bynta ban ïashim bynta ha ka program pynkup burom ïa u Syiem Tirot Sing, kaba dei kawei na ki lad kaba ka BJP Meghalaya State Unit ka la pyrshang ban rakhe ïa ka sngi laitluid da kaba ithuh ïa ki riewkhraw kiba na kane ka jylla. Kane ka helicopter ka dei jong ka company Pawan Hans bad ka dei kaba la wan na Guwahati bad ka jingsniew ka dei na ka daw ba ki battery kim treikam shuh ban pynim ïa ki engine bad une u Myntri uba dang eh ha ka daw la lait thaw shisha na ka jingïap namar ba kaei kaban jia lada ka helicopter ka ïap halor suiñ ba ka dang her. Na kane ka jingsniew noh, ka helicopter ka la pynlong ïa u Myntri ban ap haduh 2 kynta ha madan KSA hadien ba la wai ka program pynkup burom ïa u Syiem Tirot Sing, haduh ynda ki bor kiba la pynïaid ïa ka helicopter ki la phah wan noh da kawei pat ka helicopter. Ban shu pynkynmaw, ka company Pawan Hans ka dei ka company kaba la don nam bad ki jingjia kiba sngewsih khamtam ha ka jingïap jong kiba bun ki riewkhraw hapoh kane ka thaiñ shatei lam mihngi, kum ka jingïap u Myntri barim ka Sorkar Jylla Meghalaya Cyprian Sangma, ki MLA, ki officer, u nongkhaïi bad ki pilot ha ka shnong Nongkhla kaba don ha Ri Bhoi District ha u snem 2004. Sa kawei pat ka jingjia ka dei kaba la jia ha u snem 2011 kaba ïadei bad ka jingïap jong u Myntri Rangbah barim ka Arunachal Pradesh Dorjee Khandu na ka jinghap jong ka helicopter jong ka Pawan Hans ha Luguthang kaba don hajan China border.